merthong kadika kur kabala bon pan bha bat ki shong ki sa keleng ki jaka rilom khasi bat jantia kumta na kabenta banya itu bat pan wanra ya ka jingya long ka wei ki rangba chong kur hadin ba kile perkhat sani bha kile kut ban pelong ya ka dor barba asin piane parish ha nong kasen ha ka si sa jan ban wan kan riu terek no pra arjar pesan bat kan sedang hakapor khatwe bije minstep uba planner merthong president ula kentu ya boro ki kur merthong ki badan ha lum khasi bat jantia ba kenya wan renti ha kate kesngi bat buram ya kapor balabo Nakaliang kasengkur merthong hapo kabriu nyutrep plane kasi jentia nikot ban pelong ya gador barba kabaningkong jongka kidon sibun kijing thmu bat kithong kawa kasengkur kadon kam ban pelong ya kani kador barkur namar baru sikata ngim padla banlum banlang ya kikur ha baro kejerla kam tam hapo kasi bajentia namar ngim padyo ya kasengkmi te hakini ki khndes nem gebla dep ngilayo ya kasengkmi te menta ngira thmu ban penlong ya kani ka dorbar ka beningkong haka driu trik jong u benai no pra mentau snem arajar arpusan hapo Saint Joseph Bieni Paris Nong Kasen te hakni ka dorbar kul ka beningkong bat ka beningkong ni kwa ba baro kikur rengkat ke jingkerpat da ke jing da ke sokia ba kinwan poi nadu kapor khadwei bajem minster ti hakni ka dorbar kur kidon sibun ki mat banya tai banya kren bat ban penchai pai ba kumno bangin la banang te songlang kawei ban pen klain ya ka sengkur haga ri khasi ban jantia natanginya tairu kumno ban pensa penne pen klain ya kiriti dustur jong ka jaj baru khasi lengba kani ka sengkur ka jongi nyui menta ka songkha songman kamiai bechu kumtangi kwa la kumno ka kur ka jaj ka jongi kum ka benta ka bakrau ha ka jaj baru khasi bangin penne pensa ya ka songkha songman ka tipkur tipkha kurkom bat khndo bat siap bat ka her pateng kum bala bu bala seng da ki longshwa manshwa nyinya keren ru katu kani ki jing ki bala wan mi menta ha jaj bendriu khasi jongi bagi i ba kaneru kadon ke jingma ha ka jingi dei bat ka kur ka jaj ka jongi nata susu ngi kwa ba ha ka dorbar nyinya teng nya slok kumno bagi don kata ke jingi i ke jingi long ka wei ban pen bahai ya ka burong ka akor khasi nanta ke jingi dei bat ki wei pat ki kur kum ke jingi tingkur ke jingi ju ejan bat kum ta ter te ngej kem ba ning sayo ki program ki ba pher bat ngej kem bakani ka dorbar kan ai jing shai bat kum juru ninyo ya ki jing penshai ne ki katu kani ki rang ba kur ki ban ai ka jing kren ka te gasmi te na kaleng jong asai simpat kum president jong ka sengkur ka sejentia ni da wer ni khot ba ni tuilang ni sagani ka dorbar kur ka bangin sa penlong ka te gasmi bat kapor kumbang ladu bubung labu ban ngis kem bakan long ke jing mentoi nang ne shikmat kumno bagila ban penya shaprang yaki kamkur jongi tangkumta kublai shibun